واحد من الخرج الماء قام يصب فيها اخرجه. سبحان الله العظيم. الخرج طبعا هذا كان يسكون بمثل السودان. هذا الخرج يصب الماء فيها هنا. Kadbanang mi kising kipor, kijing jia, kijing slay bar kijing ter jong laba ke bala tablot, ya ki jaka ki puta, ya kiri baper ki badan hakalang saudong jaka pertai, kalanang jia kanang mi kising kipor. Kane kade kijing jia ke bala jia po ketika ri Saudi Arabia ke badan po Middle East, jong kane ka pertai jongi, bat kane kijing jia kala jiaru menen ka sengi ke badeka. Kat pala tarik ubna Julai usnam arajar arway, men sengi hapo ketika ri Saudi Arabia. Nakane ka jing slay baka jing ter te labba lai baka ris iabro kamla ban kecet dan nyokon persya yu labba hadin baka mai mariang kala ayu slab uba jor ba do kata apo kata ris Saudi Arabia bat tablot ya kita kisnong kitau wala ki dei baka ki ris iabro bat hakane ka video sya khamaru pila banyi baka we ka thleu kala mi lane kala kilalong apo ka ris iab bat ka kala ngamrot sya po ka tu ka thleu ka banga pani mene sya khamat bat kane ka thleu ka long ka ba ma ba ha ka ba kine ki nong Saudi Arabia ki laong namar ba ka jingrong cha ka kam kot chu pat ki laong bai ka thleu ka la bandai ka thleu ka ba jelleu ba ka to ka bang la pan i mane sakma bat na kane ka jingjia ha ka ba kane ka kala tablot ling ba ka jingwan chu laba apo ka ris iap Saudi Arabia amdan mono ba lamin saujur bar amdan mono bal khalat no ane bala syarong no ha ka apo ka Saudi Arabia bar minta pe na phi kane ka video ngan but tin chu na هذه واحد من الخرج الماء قام يصب فيها اخرجه. سبحان الله العظيم. الخرج طبعا هذا كان يسكون بمثل السودان. هذا الخرج يصب الماء فيها هنا.